Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban kren na ka ktien ka jong U Blei bad ban hikai ïa phi lane ban pynshai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei ïa kaba U Jisu u kren. Bad u kren ïa kine ki lai ngut ki briew kiba la wan ban tyrwa bad don hapdeng jong ki ïa kaba U Jisu u khot. Don arngut kiba wan ban tyrwa bad uwei U Jisu hi da lade u khot ïa u. Ngin ïa peit aïu ba kine ki briew ki ong bad ïa kaei kaba U Jisu u la jubab ïa ki. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 57. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban ïakren shuwa ïa kane ka jingtyrwa ka jong une uwei ba u kwah ïa ban bud ïa U Jisu Khrist bad kaei kaba U Jisu u la respond, ïa kaei kaba U Jisu u la jubab ïa une u briew, kaei kaba U Jisu u la phai ktien. To ngin ïa sngap ha kane ka por. Te katba ki dang ïaleit ha kata ka lynti, la don uwei uba ong ha u, Ko Trai, ngan bud ïa me kat shaba me leit. U Jisu te u la ong ha u, Ki myrsiang ki don ki thliew bad ki simbneng ïa ki jaka rieh tngen, hynrei u Khun u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. Une u briew u wan ban tyrwa ïa lade, ong, Ko Jisu, nga kwah ban bud ïa me kat shaba me leit. Bad U Jisu u ong kumno? U ong, Ki myrsiang ki don ïa ki thliew, ki simbneng ki don ïa ki jaka rieh tngen, hynrei ma nga u Khun u briew ngam don ban buh ïa la ka jong ka khlieh. U ong, Nga u Khun u briew ngam don jaka ban buh ïa la ka khlieh. Kumno ba me kwah ban bud ïa nga kat shaba nga leit? Namar nga, nga hap ban leit sha ka jingïap. Nga hap ban leit sha ka jingïap bad ynda haba nga ïap ruh, ngan ym don tang ka lum jingtep ruh ban tep ïa lade. Ym phi kwah ban bud ïa nga ba ka eh than ba phin bud ïa nga kat shaba nga leit. Namar nga tip ba phin ym lah ban leit sha kata ka jaka kaba nga leit. Namar ka jaka kaba nga leit bad ka lynti kaba nga ïaid kam dei ka lynti kaba suk, ka dei ka lynti kaba eh. Ka dei ka lynti jong ka jingshah kren beiñ, ka lynti jong ka jingshah ñiew beiñ, ka lynti jong ka jingpynrem bad ka lynti jong ka jingïap. Bad haba nga ïap, ngam don wat tang ïa ka lum jingtep ruh na bynta ïa lade. Kane ka dei ka jingshisha kane ka sngi kaba mynta. Hato phi kwah ban bud ïa U Jisu ha kano ka dur? Phi kwah ban bud ïa U Jisu tang ban shu bud ïa u? Ne phi bud ïa u da kaba kheiñ duh ïa lade? Ne phi bud ïa u tang ban shu sngewtynnat na ka jingim? U Jisu u ong, lada phi kwah ban bud ïa nga tang ban shu sngewtynnat, tang ban shu biang ka jingim, da lei lei ruh phin ym lah ban bud ïa nga kat shaba nga leit. Namar ka lynti jong nga ka dei ka lynti jong ka jingïap. Ka lynti jong nga ka dei ka lynti jong ka jingjah burom. Ka lynti ka jong nga ka dei ka lynti jong ka jingshah kren beiñ, ka jingshah kheiñ beiñ. Bad kaba kut hi ka dei beit ka jingïap. Lada phi kwah ban bud ïa nga, bud. Tang ba phi hap ban shah ïa kita kiei kiei baroh. Lada phi kwah ban bud ïa nga tang ban shu bud, kam myntoi ïa nga ba ngan ïoh ïa u synran kum ma phi. Bad kan ym myntoi ïa phi ruh phin bud ïa nga lada phi shu kwah ban bud ïa nga kumto. Kaba mut U Jisu u ong, lada phi shu kwah ban bud tang ban shu long riewniam, kam don jingmut kata. Phi shu bud ïa nga tang ban shu ïoh kyrteng ha ka balang. Phi shu bud ïa nga tang ban ïoh kyrteng, lehse ban long riewdkhot lane ban shu long member ha kata ka balang, ban shu ong ba nga dei u nongbud jong U Jisu, bad ha kaba khatduh phin ïoh lum jingtep. Kan ym myntoi. Hooid, ka balang ka lah ban ai lum jingtep ïa phi, ong U Jisu, hynrei phi bud ïa nga, wat nga ruh ngam don lum jingtep, te kumno ngan ai lum jingtep ïa phi? Ka dei kata ka jingshisha ba ha kine ki sngi, ba lada ki briew ki kwah shisha ban bud ïa U Jisu Khrist, bad haba ki la pdiang ïa U Trai, bad haba ki la leit sha ka um ka jingpynbaptis, bad haba ki la ïoh pdiang ïa ka bor na U Blei, ki don beit ka jingpynthut da kaba kin wan ban ong tang kane kawei: Mano ban tep ïa kato ka met ka jong phi? Mano ban tep ïa kato ka met ka jong phi? Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym sheptieng ïa kita ki kyntien kiba kum kita lada don kiba pyntieng ïa phi. Leh kumno lada phi ïap? Kane ka dei ka jingshisha, haba u ïap U Jisu um don lum jingtep ïa U Jisu. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba pleng u don u Joseph nong Arimathea, uba la wan ban pan ïa ka met ka jong U Jisu, ba une u briew u ai ïa ka lum jingtep ka jong u. Kam dei ka lum jingtep kaba rim, u ai syndon da ka lum jingtep kaba thymmai, kaba um pat ju pyndonkam ïa ka. Bad U Jisu pleng haba u ïap ruh u don ïa ka lum jingtep. Kam dei ka jong u, hynrei la shu ai sngewbha da une u riewspah. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada don hapdeng jong phi kiba kwah ban bud ïa U Jisu, hynrei ki don ki nongpynthut, ki don ki nongpyntieng, ki don ki nongkren beiñ, ki nongpynrem, lane kiba wan ban pynduh mynsiem ïa phi, kin kylli lada phi ïap ma phi shano yn tep ïa phi. Ong ïa kane ka kyntien, lada ka ksew ka ïap, kam ïohsngew shuh ïa ka jingsma utung jong ka. Hynrei ki dei kita kiba im keiñ kiba ïohsngew ïa ka jingsma utung. Te lada nga ïap ma nga, lada phim ïa sma u tung te ih, leh aïu? Kata ka dei ka jingshisha. Wat nym tieng mano ban tep ïa phi. Namar lada phi la bud ïa U Trai, ka lum jingtep kan don beit hi. Lada kat ïa ka bneng U Trai u kloi ban ai hato, ym ai seh tang ïa ka lum jingtep na bynta jong phi. Kata ka dei ki kyntien pyntieng lane ki kyntien pynsmiej ïa phi. Bad lada phi kwah ban bud ïa U Trai, kynmaw, ka jingïaid lynti bad U Trai kam dei ka lynti kaba suk, kam dei ka lynti kaba shu hi hi ha ha ne kaba shu kmen. Ka dei ka lynti ïa kaba phi hap ban ïeh noh ïa kiei kiei baroh, ba phin ym lah ban shakri U Trai tang da ka rmiang shyntur, katba ka jngai noh ka dohnud ka jong phi na u, hynrei phi hap ban shakri ïa u da kata ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut bad da ka bor jong phi baroh. Phin ym lah ban shakri ïa U Trai tang ha ka jingleh niam leh rukom. Kaba sngewsih ïa kine ki sngi ka long ba bun na pdeng jong ngi ngi la long Khristan hynrei ngi dang bud ïa ki rukom myndai mynthai. Ngi dang kham kheiñ kordor ïa kiba kum kita ban ïa U Jisu Khrist. Bad dei hangta U Jisu u ong, phi kwah bud ïa nga hynrei phi khlem shaniah lut ïa nga, bha ban ai bud hi ïa nga, u ong U Trai. Lada phi shu bud ïa nga tang da ka rmiang shyntur, kam don jingmut. Lada phim pat ngeit lut, lada phim bud lut da ka dohnud baroh, kam don jingmut ïa nga. Une u briew u ong, ngan bud ïa me Trai kat shaba me leit. Hynrei U Trai u la i lypa ïa ka dohnud jong u, um nud ban leit sha kata ka jaka ba U Trai un leit. Sha ka jaka jong ka jingpynrem, sha ka jaka jong ka jingshah kyntait. Namar ka Baibl ka ïathuh shai ba U Jisu u ong, lada phi bud ïa nga, phin sa shah kyntait. Ngin ïa pule ha kane ka por na ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 22, U Jisu u ong kumno? U ong, suk ma phi ynda ki briew kin shun ïa phi, bad ynda kin tait ïa phi, bad kin leh beiñ ïa phi, bad kin ot beiñ noh ruh ïa ka kyrteng jong phi kum ki bymman na ka bynta U Khun u briew. Ka Baibl ka ong, suk ma phi ynda haba ki briew kin shun ïa phi. Ka mut lada phi kwah ban bud ïa U Jisu, thikna lypa ïa kane kawei, ba ki briew kin ym sngewtynnat ïa phi, hynrei kin shun ïa phi namar ba phi bud ïa U Jisu Khrist. Ba U Jisu u la dep ong ïa kata, ki briew kin shun ïa phi, kaba nyngkong. Kaba ar ka ong, bad kumta ruh kin tait ïa phi. Ka mut ki lah ban tait balang ïa phi, ki lah ban tait shnong ïa phi, ki lah ban tait kur ïa phi, ki lah ban kyntait ïa phi. Lada phi la bud shisha ïa U Trai Jisu kum u nongpynim, lada phi bud shisha ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kin tait ïa phi. Kin tait ïa phi na ïing na sem, kin tait ïa phi na ka shnong ka thaw, ki lah ban tait ïa phi na ka balang, kumba ong ïa phi mynta. Ki lah ban kyntait ïa phi na kita ki rukom kiba bun jong ka jinglong jingim ka jong phi. Ki lah ban kheiñ beiñ ïa phi, ki lah ban kyntait ïa phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba kata wat nym sngew phylla lada ka long kumta. U Jisu u la dep ong lypa kin tait ïa phi bad kin leh beiñ ïa phi. Lehse phi shah knieh noh ki jaka, ki puta ki jong phi, ki hok ki jong phi. Phin shah leh beiñ, phin shah shoh, phin shah dat. Don ha ki ri lei ba haduh ban da pynïap ruh ïa ki Khristan. Sha kiwei kiwei ki jaka ha ka ri India ngi i ki shah thap, ki shah kynjat, ki shah leh beiñ shisha kiba bud ïa U Jisu Khrist. Bad lada ngi peit ïa kata, ym dei tang kita ki nongbud, wat U Jisu u shah leh kumta. Ki nongbud lei te kin lait shaei? Lada kim shym la ïeh ïa U Kynrad, kumno kita ki shakri kin lait, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta, lada phi kwah ban bud shisha ïa U Trai, wat shu bud ban ong ngan bud beit Trai ïa me. U Jisu u ong phi bud ïa nga phim lah ban bud. Namar nga ngam don jaka wat ban buh ïa la ka khlieh. Te dei hangta U Trai u ong ba lada phi bud ïa nga, phin sa shah leh beiñ bad kin ot beiñ ruh ïa ka kyrteng ka jong phi kum ka bymman na ka bynta U Khun u briew. Phin shah ot ruh wat ka kyrteng ka jong phi. Phin sa shah ot. Kumba ong ïa phi mynne, kin sa shah tait, kin shah ot. Kam lei lei. Lada u briew u dang ot kam lei lei. Kaba kham shyrkhei ka long ïoh ba u ot U Blei kein. Kaba kham shyrkhei ka long ïoh ba u tait U Blei kein. Te lada dang tait tang ki briew de ka biang, ïaroh ïa U Trai. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, wat nym long kum une u briew ba shu kwah ban bud ïa U Jisu tang ban shu bud, ban shu sngewbang kata ka jingim, ne ban ïoh burom, ne ban shu ïoh kyrteng ha balang, ne ban shu kam ïa lade nga dei u Khristan. U Jisu u ong ba lada ka long kumta, bha nai bud ïa nga. Namar ka lynti kaba phin ïaid bad nga kam dei ka lynti kaba kylluid, ka dei ka lynti kaba khim, ka lynti kaba tough, ka lynti kaba rough. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, lada phi kwah bud ïa U Trai, bud, bud beit tang ïa u, bud beit tang ïa kane ka ktien. Wat ju ngeit ïa ka jinghikai jong ki myndai hynthai, wat ju ngeit ïa kita ki jinghikai puriskam jongno jongno. Wat ju ngeit ïa kita ki jingthoh jong ki briew, ki nongrim jong ki briew. Hynrei ngeit ïa kane ka nongrim, ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi kwah ban bud Jisu, bud beit tang ïa kane. Ym dei ban don addition ne subtraction, ban shu shna hi, ban pynbun hi, ne ban pynduna hi. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, nga kren da ka mynsiem ka jingsngewkhia kane ka por. Namar kata ka dei ka khubor kaba U Trai u kwah ban kren ïa phi. Lada phi kwah bud ïa U Trai, bud beit. Bad lada phi bud, Wat nym sngew lehraiñ da wan ka jinglehrain. Wat nym sngew mynlung ïa lade haba wan ka jingshah kyntait, ka jingshah ot. Wat nym sngew synei ïa lade lada phi shah kren beiñ, phi shah pynrem. Wat nym sngew ei, hynrei to kmen ba phi shah shitom kein na ka bynta U Khrist. Namar ka Baibl ka ong ïa kata, ba la khot ïa phi ym tang ba phin ngeit ha u, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta jong u. Philippi 1:29 ka kren ka ktien ka jong U Blei. La khot ïa phi ym tang ba phin ngeit, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta jong u. Haleluia. Kita kiba kwah ban im riewblei, ong ka ktien ka jong U Blei, ki hap ban shah lehbeiñ. Kin shah lehbeiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi pule kata ka shithi kaba ar sha u Timothi ka lynnong ba 3 dkhot 12 ka kren ïa kata. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba mon ban im riewblei kin shah lehbeiñ. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi buh nyngkong ïano? Phi buh nyngkong ïa lade, ne phi buh nyngkong ïa U Jisu? Phi buh nyngkong ïa i mei i pa, lane phi buh nyngkong ïa katu ka tnga, lane ki khun ka jong phi? Lada phi dang buh nyngkong, phim bit da lei lei ruh ban bud ïa U Trai. Da lei lei phim lah ban long ki synran ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong ba U Jisu u ong, lada phim isih wat ïa la ka jong ka jingim, phin ym lah ban long ki synran ki jong nga. Te dei tang ha kane ka sngi kwah ban duwai ha kane ka por. Wat nym long phi kum une u briew ba nyngkong ba u shu kwah ban bud ïa U Jisu. U ong, ngan bud ïa me kat shaba me leit. Hynrei u khlem sngewthuh ba un ym lah ban bud lymda u kloi ban len lut ïa lade na ka bynta U Trai. Te dei hangta ka jingbud ïa U Trai ka dei ka jinglen noh. Ka jinglen noh kaba kren beit ïa ka jingbah diengphna man la ka sngi, ïa kaba ym dei shuh ma phi ban im. Na kiei kiei ki jinghikai jong kane ka pyrthei, na kiei kiei ki jinghikai puriskam, kim dei shuh ban im ha ka jingim ka jong phi, hynrei U Jisu bad tang ma u kein ha ka jingim ka jong phi. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me, namar don shibun ko Trai ha kane ka por kiba kwah ban bud ïa me ko Trai, hynrei kin sngewthuh ba ka jingbud ïa me kam dei ka jingbud kaba suk, kam dei ka jingbud kaba jem, hynrei ka dei ka lynti kaba khim, kam dei kaba kylluid, ka dei ka lynti ko Trai kaba khoroh khohram, kam dei kaba beit bad kaba jem. Nga da duwai, nga da kyrkhu, A Blei, ïa kine ki khun ki jong me, men ai bor ïa ki ko Trai. Ba Trai ba kin ïaid na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit. Kin ïaid ko Trai, kin ïaid ko Kynrad Trai da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Kin ym shakri ïa me ha ka doh, namar ka doh kan ym lah ban pynsngewbha ïa me Trai, hynrei kin shakri ïa me ha U Mynsiem bad ha ka jingshisha ko Trai. Ba kin ym long kiba khaw eit ne kiba sheptieng, hynrei kin long ko Kynrad Trai kiba shlur. Trai, lada ki shah kren beiñ kin ym sngewsynei ïa lade, lada ki shah tait ruh Trai kin ym sngew myllung ïa lade, hynrei kin kmen noh namar ba ki ïoh bynta ha kata ka jingshah shitom bad me ko Trai Jisu. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me, ba haba ki la pdiang ïa me kin ïaid nangne shakhmat, na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit, kin ïaid na ka jingshai sha ka jingshai. Men nang pynkylla, nang pynkylla dur ïa ki ruh Trai na ka burom sha ka burom, haduh ka sngi ka jingwan ka jong me, A Blei. Ai ïa ki ka bor U Mynsiem Bakhuid, kin long kiba shlur, ba kin klet noh ïa lade ko Trai, hynrei me dap ha ki ko Trai, me ïalam ïa ki ko Trai, me ai ïa ki kata ka jingtngen bad ïa ka jingkmen, A Blei, haba ki shah shitom ko Kynrad na bynta ka kyrteng ka jong me. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun jong me baroh ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim. Amen bad amen, amen. Trai nang kyrkhu ïa phi. Trai nang ai bor ïa phi. U Trai u nang pynsleh ïa phi. Shakri U Trai da ka jingkmen. Kam pher ja ïa phi, phi shah leh kumno, ym lei lei. Bud beit ïa U Trai kat shaba u leit, wat haduh ka jingïap, ka jingïap ka diengphna keiñ. U Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.